Welcome back my YouTube channel. Khublei shibun ïa kito kiba sngewtynnat ban peit kum kine ki jait jinghikai. Kane ka jinghikai nga wanrah sha phi kiba kwah ban nang ïa ka ktien Hindi. Peit ïa kine ki jinghikai kan ïarap ïa phi. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share, like and subscribe ïa kane ka channel. Wat nym klet ruh ban check ïa ka link hapoh description. Khlem da pynslem, ale ngin ïa sdang noh ïa kane ka jinghikai English Hindi. I want to learn Hindi. Hindi. मैं हिंदी सीखना चाहता हूँ। Khasi. Nga kwah ban nang ïa ka ktien Hindi. Why you want to learn Hindi? तुम क्यों सीखना चाहते हैं? Khasi. Balei phi kwah ban tip? Because if I go outside, it will easy for me. Hindi. क्योंकि अगर मैं बाहर जाता हूँ, तो मेरे लिए ये आसान हो जाएगा। Khasi. Namar lada nga leit shabar kan pynsuk ïa nga. If I know how to talk Hindi, अगर मुझे पता है कि कैसे बात करने हैं। Khasi. Lada nga tip kumno ban kren. I will teach you slowly. Hindi. मैं तुम्हें धीरे-धीरे सिखाऊंगा। Khasi. Ngan hikai ïa phi suki suki. It's so difficult to learn Hindi. सीखना बहुत मुश्किल है। Khasi. Ka eh bha ban nang. But easy to understand. Hindi. लेकिन समझाने में आसान। Khasi. Tangba ka jem pat ban sngewthuh. Inform your friends. Hindi. अपने दोस्त सूचित करें। Khasi. Sa pyntip ïa ki paralok jong phi. Those who want to know Hindi, जो जानना चाहते हैं। Khasi. Kito ba kwah ban tip. I will inform them. Hindi. मैं तुम्हें सूचित करूंगा। Khasi. Ngan sa ïathuh ïa ki. I will come with my friend. Hindi. मैं अपने दोस्त के साथ आऊंगा। Khasi. Ngan sa wan lang bad ki paralok jong nga. It's so cold today. Hindi. आज बहुत ठंडा है। Khasi. Ka khriat bha mynta ka sngi. Do you want to say something? Hindi. तुम कुछ कहना चाहता हो? Khasi phi kwah ban ong ei ei? I wish I were like you. Hindi, काश मैं तुम्हारी जैसे होगा। Khasi, nga kyrmen ngan long kum ma phi. Why am I not able to do this? Hindi, मैं ऐसा क्यों नहीं कर पा रहा हूँ? Khasi, balei ngam lah ban leh ïa kane? What should I do now? Hindi, अब मैं क्या करूँ? Khasi, kaei ngan leh mynta? I'm tired and I'm going to sleep. Hindi, मैं थक गया हूँ और मैं सोने जा रहा हूँ। Khasi, nga la thait bad ngan leit thiah noh. Why don't you say something? Hindi, तुम कुछ कहते क्यों नहीं? Khasi, balei phim ong ei ei? Why don't you talk to me? Hindi, तुम मुझसे बात क्यों नहीं करते? Khasi, balei phim kren ïa nga? Khublei shibun ïa kito kiba sngewtynnat ban peit kum kine ki jait jinghikai. Shibun bha nga la dep pynmih kum kine ki jait jinghikai. Sngewbha check ïa ka link hapoh description. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share, like and subscribe ïa kane ka channel. Kata ka dei ka jingkyrshan.